Ta hagani ke por sa sisian pat ngan peteng biang ini ke jing hikai ke ba ngala keren kat tugat ni sien hagani ke tayo nga ai ke teng ini ke jing keren jonga wat Kynriah na ke Jingisnei ke jong Blei ngala keren ru kat tugat ni ke jing dei bat ke tu ke jing tap isen ai ke badan apa ke senduk jong ke jutang bat menta ke sengi ngakwa bangan peteng biang ini ni de ke ba nganyala me pisu shu ke ketien ke jong Blei pi kabangakwa ngini keren mentagusingi kadai kumno ngin yo sham yaga Jingisnei ga jong Blei si haga Bible kadan gaktian ka baong how to find mercy lani how to obtain mercy kata kadi gaktian pi bangin obtain yaga Jingisnei ga jong Blei tinga kwa mentaga sengi ba ngan hikai gani kumno bangila ban yo lani ban mo ban bakata ka Jingisnei jong Blei kan yo jaka haga jing MJ haga nugurukom kawai ka bangakwa ngan peni fining kong singini pet ya ka bakam ya dei bat ka jing M jong Gibril haga testament ga rim ngayo iba haga testament ga barim namar bo Jesus Christ umpat wan jing ni ka pertai Gibril ki im haga por jong ka hukum balada kile bakla tang shi bakla ka jabet ka jingyap lani ka jabet ka be naga taga daw Gibril ka testament ka barim kim dan lat ban perkhat da kumoy pat ka bakidon ka day tanggaway bat ka taga day banwat ya ka Jingisnei ka jong Blei ang no dagway ka kentien ban ito ya ka Jingisnei ka jong Blei lapin puli aga Bible kum kaway na ginuksa ki bangakwa ngan peniye fi ka ni ka por ka day lapin puli na gaktin ka jong Blei pinyo ha ka kitab Samuel ka baar lapin puli map inga kitab Samuel ka baar kalanang ka bakhatdo mot kalanang ka baar fusaw kadai ka por ha ka ba u David u Blei u lakinti u banaw siem jaga judgment Israel but uni u brio udan haga jaka ka bapaw na baha gani ka por but kumu brio ndaw lapay siya ga jaka ga bakam sa lor kawan ka jingale haga jing imjaw ba kataga de ga jing sngaw la kawan ka jing sngaw biang kadan ka jing sngaw klan kabangan siong bet kada ka jing sarong ka jing sarong haga Bible kada ka pop akamat so Blei u Blei sngaw bha ya ka jing sarong u Blei sngaw bha ya ka jing sarong mde tamba sngaw bha u ijli ya ka jing sarong nagataga daw na pipuli hangne ndabo David udan jing sarong upha ya u nongelam sipai jong u Joab but u ong ya Joab ikini kiktin kilet kleng kijaj Israel barot nadu dan nadu Beersheba let sim jing ken ya ka jing don brio jong pai lang jong try u Joab ula kang yo David wong balai makwa ban penbit pop Israel lada pin puli bah ukuran kumta hangta ya ke kitab haga kitab lada pin puli gini pinap kitab chronicle ke benengkong kalau nang ko ba arfoi ke keren ke jo ten rai minta ke singa nam da pin slam ya gani rai pin puli na ke Bible kani ke jingle jo David ban pha nyau la ne ban sim jing kenya ke jingbon brio ha Israel kadai ka bami na ka donot jong ke jing sngaw sarong namar usngaw sarong adin ke jinglang sim jong u bakadan ke jingroi tu kwa ban tip bah ke por jong ke jinglang sim jong u kat no kadan ke jingroi pi ban nyau ye ke jingbon brio kam dai ke bakla bandan ke statistik bandan ke census kam dai ke bakla ha Bible kumakalong mentangi tip ya gajat Israel ka dan katno
ngitip ia keri India kat no gadon, ngitip kat no ki Kristan ki don, ngitip kat no ladam dan ke statistik lani ke jing kain brio ke jing nyau ke brio banum ban shim ji kain mo ka census ko mo ka kamde ka kan poya ba e na manginum tip e enrei kamde ba bakladan ki bashimba kalau ko ba bakla ban bu jing kain ni ki bangai po jing sang ngam ngai bagatakan dai ka ba bakla namar pihak ban tip kat no ki members ki dana po church ba bishakri. But kata ke jing pa nyau jong debit kam de bangin jushim na ne ban bau Blei so siam. Hari ke jing pa jong debit ke dai ba u Blei u yo I ba ka do jong u ke sarong. Fi lada pi kwa ban pen I shi ke perthei ya ke e ke popila ya ke tau Blei so si. Ban pen I shi ke perthei kat no pi roi da ke jing so sarong ba pila na ladi ke dai ke bakla. Rei lada fi bu ia ke census lada ke statistik ban kenyi ke brio. Namar ba pisukwa ban tip ya ki kam dei ke bakla. Ngakwa bangan peni fi nang ne nagtin ke jong Blei ba. Kani ke jing pa ke dei ba ke donot jong debit ke don ke jing sarang. Nama pinda puli ke kitab chronicle ke beningkong ke tu banga ong e pi mentan. Kalau nang ke ba arfway marsin sedang kala dep ong bau setan uyang ele ki Israel. Baru pen ki yo debit ban nyau ke jai Israel. Fi kani ke dei ke ba ke jing hikai ke bangala Ukraine bat ngakwa mentang sengi bangan penpoy ye pi ke ta ke banga kwa ngan keren na ke ni ke par. Hadin ba kadan ke jing si no Blei u jawab u haban nyau nomor u debit u penan kam dage ikhtiar jong sim u jawab u haban kongo baru leit ban shim jing kenye ke jing dan brio Israel. Marsemi u jawab kadan ke jing bitar jong Blei. Baru Blei say u prophet God u ong ini kitian. U lebih pulih bahaya ini ke Bible. U Blei ukuran bau God bau ngosi but u ada ke judgment ane ke jing bishar ke ba ia ke judge Israel namal ke jing bakla ke jong David kare ke papa khamat jong Blei kadang ke jing yap brio ke bishar kai brio pado angel jong ke jing bishar peniap ke judge Israel but David upaya ke jaga ke ba u hapan pong ke jan berni ban sle do pe ban sha jing it ke kando ban duai khamat jong Blei rewat la ka tau Blei u ong yo David jet ki ne lightly kenem snail nemen hap ag ktijeng inotion lani ag ktijeng trai ma pinda puli ag ni Bible u prophet gan na yo ag ni ka mo kani ga sentence manona umta u yet ho yo David ag ni sngap gan puli wang ar Samuel nang ba ar sa ko khat ka ba khat lai ko ngi ni kiten kum tau gat ulawan how David but ula yet ho u but ula ong u kan wan hame nyeusnem kanem sneo hagri jome lane me man ban pet yap lai bnai khmat inong shun jome bagi be me lani kan long jing yap them lai sngi hagri jome meta tu perkhat betu sngap dakaba kumno ngan pai ktien au tau bala pai nga ngakwa finyo I ga ne ga jubab jong David hang ni kan ngakwa ngan kran ye ka ei ka ba ngas ngotho bar ka ei ka ba haga testament brem ki brio ki yo I lani ki ngotho pi u David nda ba u yo kat kani ka sentence ka bas ngoma upen pai ktien show prophet God wang u David ula ong how God nga pisa kamat ada naga jing jar nama bola bakla ula le pop yo Blei u ong ko ke ktien ni wang tong ini hap aga ktiu trai sngap ama wang tong ini hap aga kti jong trai nabaki jing isen jong u ki bakrau wat aing in hap aga kti brio
Jingisnei fi kadai Jinkerman jong David Jingisnei kadai Jinkerman jong Jai Israel Jingisnei kadai Jinkerman jong ngiro menta lada filakum bakla aga jingem lada filakum le pop you play lani fila rengkang naga jingbo bet ke job Blei ide ban ham aga jing bishar rei walit kelat ikane bau David usngot ho ikane ke jing shisha what up deng jong ne ke pop baga jing bishar jong Blei ka one show habau gat ukuli kumno mekwa u David uang tangka wenga tip aingene haba ka ketiri jong try nabaki jing isen e jong u kilang ki bakrao utwai bagata ka ketien kan yo jaka ga don wat jong pi aga jing mot jong pi ka jing isen e jong Blei ka krao wat ye ki jing bakla jong pi ka jing isen e jong Blei ka krao ka tam wat ye ka pop jong ka jing sarong ngakwa banganong if you David uyo i yo Blei bawat ladang alakum bakla rei ngandang kmi shaga Jingisnei ka jong Blei namar kabakrao ka Jingisnei ka jong tungin dan kum kata aga jing im jingi tungin yo i kata namar uniu Blei ubangi shakri udai ubakrao ka Jingisnei ngam tip kum no yo i yo Blei ngamar wai ngayo i kata ba uniu Blei ubanga shakri ulang Blei ubakrao palat ka Jingisnei haga jing shem jonga nga shem ba uniu Blei udai ubakrao ka Jingisnei ngapule ka shiri ka beningkong jong Petras ka nang ka beningkong khot balai kong ka jingker khuyo Blei ba ukpao jis kusubo try jingi ubakat bakum ka jing Isnei ka bakrao jong ulapan khar seningi shaka jing kermen ka ba im daga jing mi pat ujis Kris na ba yap fi hangni na fi pule bahai ga ni ga Bible wat u Petras haga testament ga batamai ulamat i ujis Kris ulang senran jong try and rain daw tho ang ni uang ka jingker kuyo Blei ba di kupao jis Kris ubaw try jingi ubakat bakum ka jing isen ay ka ba krao jong u nga perkat igani ka jing isen ay ka ba krao ka jong Blei kan mau igata wat yung ka jing isen ay haray nga kwa pinum klet igani bakadan ka jing isen ay ka ba krao ala de pio i igata bakadan ka jing isen ay ka ba krao ka jong Blei kan pelong ipi ba pin sngot ho ba hangni na pi pule ka shiti ka jong Paul shaw Timothy shaw Titus na pin pule nang ko ba ar sngap uang kumne uang ngan pule gane kitien ga ba angkom ne tangini pule na ga khat ga ba saw shiti ga ba ar ka jong Timothy ga nang ga balai ngini Titus ma ingal shiti ka jong Titus ka nang ga balai ngan pule na ga khat ga ba saw Henry habala pau ka jing le asbun Blei no pen im jingi berka jing it jong u show ben riu ula pen im ngi om na gi jing le ka hok ki bangi hingi la le regal bakum ka jing isen a jo da ka jing sait ka jing kharsin ba ka jing patama man si ma khoi fi ka dan ka ktien ba ong ka jing mo ka ta ka jing isen a ga ba kraw ka jo na kan ma ka shiti si nong rom pulil na ko bakar argo ona magatanga kerpadi piko para bangen bana kita ki jing isen e gi jong Blei ban aitino i ki met jong pi kum ka jing nya ga be im khoi so ba yo Blei ka blo ka jing shakri ga bagan jaman sim jong fi ngayo i gi ne ka tien fi jing na ba ki jing snei jong Blei ka ba kraw ga jing snei jong Blei ma u David u ong yo prophet god abon select pen pai ki tien jong Blei ong ngala bakla ngala lepop walaupun red ila dia khmat jong Blei baduang banega banga hab ag kti prio angan hab ag kti jong try na banga tip bau new try de ubakrao ka Jingisnei
Ai men taga singingan hikai fi kum no papin obtain nani bakata ka jingisnei chong Blei kan yo chaka ga jing em chofi ngan puli fi ga ni ga jo ka shithi ga bangala puli men ga ni ga tayo ka banga shai sngot nat ka ta ga de ga lanang ko besau ngin puli na ga khat ka bakhan trio namaga ta te tong ini wan janda ga jing shlur ga kat ga jing ai bangini yo ptiang ya ga jing isnei to obtain mercy banyo pdiang bagata ka jingisnei kan yo chaka ngin syami ka jingisnei daga bangiwan hakmat jong Blei malagasni alang keren ni kani ka keren kumlong ini yo pdiang ka jingisnei ga dai daga bangiwat yo Blei malagasni one should cat jong ka jing ai government one show Blei one show try jing yo Jesus Christ pinyo ikadan ka jing isnei ka jong try kaban yesham bat pi tengi baklai gani bangi perkat bo Blei isnei ringim juat yo Blei ngim julet show Blei finomio yo ka jing isnei ka jong Blei la pimlet should cat jong ka jing ai malagasni dengan peni fi managasni kat tugan ni kumno ngin syam yo gani ka jing isnei ka jong Blei kabaning kong ka bang kren hang ni ka dai wat lada fila lepop wat lada fila bakla kin mau ye ga jingisnei ka ba kraw jong Blei fikatan ngani ka ktien ka ba ngayo ina ka Bible kumno bagi priyo ki syam ga jingisnei no Blei ngan puli fi na ka gospel ka jong Lucas kala nang ka ba khat pra sngap ngan puli na ka khat ka ba khat lai khat pra jong Lucas ka de khat ka ba khat lai to ngan pen i fi gane ngan pen i fi ujisu uyethu igane kurena ka parshi syapang uparsi bar unong krong uta parsi abaula yang pulegol nang bakhat prana du khat bakhat we uta uparsi abaula yang ula dua ya la digumne au Blei ngu e me bangam longkum ki we ki brio ki bishim de bot ki bam hop ki baklim ki lani komuni unong krong ro masha jing ir arsin chitiong ai ga bishipo na ki kat bang don Henry tau nong krong udah yang na jengai umnot wat ban kemit dalaki kemat sebeneng Henry yai tap yalaga syadam udah ong au Blei sengapa uyai tap yalaga syadam u ong kumno yu Blei ong a u Blei to isen e yanga ubapop to isen e yanga udwai fi ong isen e yanga ubapop peju jisu u ong kumno wa nga ong api bau ni ule hiar pat chalayeng ubalaksan banyak tau wepat na bayo bro pen kraw la di on pen po ti to pen po la di on pen kraw fi new brio new nong krong upan ni ga jingisnei umnut pej wadi ki kmat chu Blei thab la ga shadam usho metang shikintien a Blei to isnei nga uprio pop but ka Bible ka ong ni ule hiar shayeng ubaksan bani tau wepat fi habang hikai kum lopin syame ga jingisnei kadai ba pio i la de ba fimbia kadai ba pio i la de ba pidon ki jingduna ki bobon kadai ba pio i la de ba pidon ga jaka ga ba bakla bat ba nda ba piyang khmat jong Blei pimpen ksan e la de uni uparisi yang wa nga biang nga la le lut bar la tadawan siyo jingisnei na menrei ka khlem long gumta kalbau ni uba pli uba krong ang Bible umlot kmet ki kman tab la shadam kani ga degru kom duai jong ki brio ki ba jaga basnosi
agar kom ni gijiu gi thap ing sedam baru ang tu isen yang upapop ka point jongang ni kalong kum nu phenio priang yu ka jingisnei ka chim kadai ba phenio la ka chong ka jing pakla kadai ka ba phi pio la ka chong ka jing tuna fi la da fi nang banyo la ka chong ka jing pakla bat phimiang daga taga rukom hakmat jong Blei ban pengsan dan gibri yang hakmat jong Blei giba ikum bakim bakla Blei yo ilot ya ga no jbi tip lot ya jing em jong phi baru kwa pi men taga sngi ba phinio jing hikai naga ni ga bang kran men taga sngi ba Blei upen kesan yo no brio uba itho ila de budana ka pop terdaw la da phi yo ila de bidana ka pop Pasho Blei khat kerpat udah badap dah Jingisnei jing em jopi kawai pat kabangayo kabayadai bat kani gajuhi kumno bangin siya may Jingisnei no Blei ngayo kalong kumjuhi kani kaya seriya mat kani kabanga keren mentan ngan puli nagal nong kaba arpulai sengap ngan puli nakadkhat kaba khatlai kaong map ingam ndai kal nong kaba arpulai ngayo ngayo na ngani Bible baki brio ki don ki brio ki ba klems no tho ye gato ko banga puli mentan ngakwa agani ga por banga pensai fi na marba ngayo ba kani ga de ga don kam tam ga jingem namangila yo jing hikai palat agi por ki ba mensua ngem jude sho ban ongela de bangi de gi brio ba pop ngem de sho bangin ongela de bangi don ga jing mo ngide ban keren bet ba mo ngide ban keren bet ba ngide gi brio ngila khot ngila biang na ba ngila plai gi pom ha ke de gata ngam ban ram gi gata pi ka jing em jungi gi brio ga dai ngi hapan snot ru kumno ka long pi ngan pule fi na ga lenong ka ba arpu pra ga khat ka ba khat lai ka ongi gi ni gi kiten ong utaw ba tap ila ga jing palat unom man ba rijar ba pla ba lu ba ino no iki unyo ya ka jing isen fi tip na pim tip pio na pim yo ne hawat ya ka pop ka ba rim jing hadin bangila shamyo Jesus ngila kala ka ba mat ngila IT la di show try ya ka pop ka jing ka ba rim baro play ulama upload baro ba kan ma show yake tagadaw ngisiyo jing kay bang mde show ban krene ka pop ka ba rim kadai ta hindi ba ni ong biang khamat jong Blei ngaw ba pop ya hari ka bang kren mga man ta sngi ga de gane kat nungut na pedeng jong phi ki bala sham jisu ki bala yo map ye ka pop jong phi ki bo Blei kan mau shu ye ka pop jong phi ga barem kat nungut na pedeng jong phi ba na du sngi ga ba Blei lo map Blei sham ba try ba Blei ya nang tu shikmat adu menta kat nungut na pedeng jong phi ba phi biak ngangam nge kat mangidang day gado ngidan ngani ga pertai ngidang dan ki khamat ngidan ga khle ka bangi perkhat ngidan ga donot ka bangi pusan kani ga jing em ga dang yating kho ba chibon ki ai ngidan chibon ki jing yele ki bangi bakla ga jing bakla ga tiang bakla ga jing le ni bakla ga kom perkhat bakla ga ngam ni bakla ga kom kren ni bakla ki kijat ki tiang bakla ga ya yang ni bakla lot bakani ka kalalang ko pop khamat jong Blei bale pimuan khamat jong Blei no try ngatip ila dia mengadan apa yang kecing le kecing ngadan ko pop try ngapan ma compare ya ka to barim nai pan ma so hari kidan ki bangirung kang mala ka por ngakwa ba pinum sngo sarong maniang man sngo san ila di ngakwa ba pin pla ba pin onat inono yaki pin shame ka Jingisnei no Blei ngakren kumno bangin shame ga Jingisnei kawai pat kad khot ka banga sngotanat ban puli ni ka por ga dai now Lucas kala nang ko ban rio tangini puli ni ka gospel jong Lucas no man rio no mangadang dan por sakhan dia kala nang ko ban rio
ngan pule fi na gani ktin ga jong Blei na ga khat ka ba life on rio fi u ongkum ni to long pi ki ba isen ai kumba ukpa jong piru ulong uba isen ai tagadaw nga sit ong barobori ki brio Blei pi sit simtang sit khat but pikiran klem sngot ho iga konteks barakawai fi ikani ka khat ka bawang ni tolong pi ki bi isen ai ga mukpa jong piru ulong bi isen ai fi puli ter uang lo wat bishar anam bishar pi wat penram anam penram map ten map ai ten sa ai pi iga jing tau ba la tinyan bala kri bala slay de gen tap ki pla jong pi na bala ga ju jing tau da ka ba pi tau on tau pa di pi kani ukuran ni ga ai ukuran ba pin i igi nong shon ukuran ba pin le isen ai ki brio bala da pi shai le isen ai la da pi sngoson ai ki wai la da pi don ga jing le isen ai ki brio ki jing jar ki beduk ya piru ni isen ai na malu kpa jingi ude ubalong ubadap da ga Jingisnei mo ko basu ong bai ang ne la do Blei la le isen ai nga nga de ban le isen ai ki wai la nga kwa ban shame ga Jingisnei ga jong Blei kham kraw ga jing im janga nga de ban long ubrio uba isen ai ki wai ktin English kong be ye therefore merciful mo pina margata long kiba isen ai kumbo kupa jong piru long ba isen ai wong wat bishara na bishara fi map ten sa map ni ka kran jipang ka ga jing mb ka bangi kwa bania ban sham me ga eke ga badap ga Jingisnei no Blei uso angang ni ai ten sa ai piru ia ga jing thau ga ba bas nyan fi ngi sha shim me ga ne ba ri tang ga pisa ngam kwa ifi ba pin shim me ga ne ba ri tang ga pisa ka khlem tho ane ko ai pisa ten sa ai pi ia ga jing thau ba la tinyan kri bla slay de gen tap ga pla jo pi fi ki ngi perkat bi bi brug nan tap pisa ngi ngam kwa fin shim me ga bible kum ta what shim me ga bible kum ta kini ga dai ga trans ka rukom ka ngan ong kum no ga dai ga ba la batai de ki brio klang ga pertai wat ki brio ga ba kraw pertai bat ki klem puli lot e ga context bro ko wai rapi puli ga ne bro ko wai kam thau ga pisa ka thau ga jinglong kristan jangi o Blei de badap da ga Jingisnei ngim de ben chu ong trais nei rengi rungi de ben ki brio ki badap da ga Jingisnei ki wai ngam kwa ngan penkela klumari ki khot bible tan shaladi ki brio ni ai pisa ya kwa pinte bo Blei kwa ingi bangin bishar na mala da ngi bishar on bishar ni la ngi kren sneu ngi on kren sneu ngi siu kliang na sneu on ngi ni otro yo sneu da shilep kren ni kata fi ini nak tagadaw nga kwa nga nong fi fi puli kitab ke gospel jong Matius no besan khat benyo ang suk ki be isen ai naba on isen ai ki hato fim kwa ba ga Jingisnei jong Blei gan long nga jing im jong pi hato fim kwa ba pinyo pdiang ga Jingisnei dan ga men sim sngosan ai ki wai hato piyo ine embo Blei ula isen ai fi shibon but menta ga sngiu kwa fi pinyo i ga ne pi shakari no Blei ubale isen ai gi brio baro Blei ngiru ngam le isen ai gi brio baro ngirum nyo be gi brio ngirum bishar ngirum penram namala da pi bishar pi penram ya pi ne kum ta tap akapla jong jinglaw man sim jong pi da ka ta jing bishar ka ba pi bishar gi we bishar firu fi ka ta de jing mot kam de ste ga pisa ade ne ka daw ko fi ni ko ba pila hikai daga neged khat ban ong gibrio ai she jar pinyo shpo jar ai shi lak pinyo shpo lak naile komta kam shim tho komta ga bible ga ni ga jiri ga jing ai ga kran daga we ga rukom ha ga ga ya ju ga jing ai am kwa ga pin kala ni fi renga kwa tang ga we ba vin sngot kho
kumno banyo priang yo ke jingisnei. Banyo priang ke jingisnei. Ngitip bangidan kam. Balong ki brio ki bale isnei ya ki brio. Kanu ke jingle isnei ke bapile ki brio. Ai ke long ke bam don betip. Le ka daga donot ke penki do play. Pinyo I kata ke dai usumbai bafi bet aga jing em ki brio. Nabaya ladapi isnei. Ifiru ni isnei. Ladapi yo ibo ni ukupajong fiu babeneng. Ulong kupajong ki jingisnei. Ukwa ifiru bapin le isnei. Dahaga ni kapor nga tuwai no. Man penkut ini ke jingkeran men taga sengi. Min si petang na kawipat na kani katayo. Kutruai kani kani ke jing hikai ke bakodor. Kabakum ki kristan ke besisha. Terang ini yang malah ke sengi man wat ke jingisnei ke jame. Bapedeng jo ke jing baklangin wat ke jingisnei ke jame. Nginum pengsan ni lade. Ngin le isnei ke bupon ke priyo. Namal ngi kwaban syame ke jingisnei. Nakikiti ke jame. Kerteng ke jauh Jisu gituai. Amen. To blame kur khui fi, ko blai shibon.